kumu nong yalam jungki nong ikai haka state Meghalaya baro kawai badru kumu nong yalap ubalek ban yalap yaka gospel keleng saudam kijaka kabaneng kong nga ai kublai Christmas basuk bad usnam tumai basuk yapi baro kiba paniat yakan eka program badru kiba pek yakan eka program ti halor kan eka Christmas kai ka jingmut jong ka Christmas kadai kata ka jingkan mau ya ka jingkha yo khun jong blai u Jesus Christ te nga shukwa ban panshai hang ne mo bon sin la se ngila ju yo smau chapang kata ka jingkha yo khulung Jisu khun jong blai la ne ka Christmas nrai balai u blai u da pha karpang yala u jong khun chakane ka perthai ka bakong san kadai ba kibriu pi nadu menshua lapa yo Jeremiah lapa yo Isaya lapa yo pun kinong yatu lupa syakani ke pertai nrewat hadin balawan kinong yatu lupa ki baperu kibriu kinang artatien syapam tau blai dai nak tagadaw menshua mo kibun ki tau blai hakadur jong masi hakadur jong kulai namar kimtip utau blai ulong kadur ke bakumnu dai nak tagadaw ublai ulapha karpang yo Jisu syakane ke pertai ban pen i daladi ba kadur jong ublai kalong ke bakumnu bat ba ublai ru ulong ubakumnu te ka jingwan jong Jisu syakane ke pertai ka jingkan mau yakane ka sngika kadai ru ban pen kan mau mo ba Jisu uwan kerpang syakane ke pertai ban kabakongsan ngila juyo semua mo ban penkoy ban yalap ban hikai ban penkoy ban yalap ya kaktian jong blai ban hikai renga ko ban banjur hang ne kabakongsan tam kadai ban hikai Jisu ula im kani kajing im ban hikai ya kibriu ban hikai ya ki apostol ban hikai ya ki senran tengah ko aban banjur bah ban ngidai ban smutu kerpang syapang kani kejingmut ban hikai tadai nak tagadaw mo u Jisu ndai tambau hikai wanru ban peni ya katakan nuksa dai nak tagadaw naga gospel jong Yohanes kalanong kabakhatsaw kadkat kabanriw ngakwa ban penkan mau mo u Jisu ong I am the way the truth and the life ngalong kalenti kajing shisha bat kajing im ndon ubala ban poi shaw kpa like danga tu Jisu wan karpang syakane ka perthai ban pen i ya kata kalenti ban pen i ya kata kajing shisha dai nak tagadaw Jisu om ngalong kalenti kajing shisha bat kajing im ndon ubala ban poi shaw kpa like danga nang ta ula airu kanuksa kabasutanat mo naka gospel Yohanes kalanong khalai kadkhat khatsa om ti lada mga ukenra bat unong hikai ngasat iki kejap jompi mapiru pidai bania sat kejap markeliang nang ta naka gospel Yohanes kalanong khalai kadkhat khatsan Jisu om ngalaai hapi kanuksa kumba ngale yapi mapiru pinle kumju tenang ta naka gospel Matius kalenong kabahnyo kadkhat khatar Jisu ong le yakiway kumba pikwa bakiway kinle yapi tenga supan kan mau hang ni balai bau Jisu wan sa kapertai kajing wan jong Jisu sa kapertai kajing kayo kun jong blai sa kapertai kadai ban pen i yang i katakan nuksa kumno ban im kumno ban le kumno ban ya hakan ni kapertai tenang ta naka gospel Matius kalanong kabahnriu kadkhat khatsa haduk khatsan u Jisu ong kumno naba lada phimap ye ki pop jong ki weipan ukpa beneng jong piru un map ye pi henrei lada phimap ye ki weipan ukpa beneng jong pi un om map ye pi balinga keren ye kini namar ngakwa ban pensyai
baka jing pha jong u blai yo jisu sha kan ka perthai kadai ka bak kong san ban hikai bat ndai tang ban hikai u jisu u dapan i sendon dakan nuksa yala ka jong ka jing im dai nak tagadau shu na ka gospel jong Yohanes kalenong ka pra ka dekat lai puai adu lai puar u jisu u ong lada pi ko ong ya ki jing hikai jonga pilong da shisha ki senran jonga pin satip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan sa pilong ya pi ki balai loi tenak tagadau u jisu uwan karpang ban ayangi ka jing hikai kumno bangin imha kane ka perthai kumno bangin yat kane ka perthai kumno bangin trai kane ka perthai bat daka nuksa hi ulapan i ba udap daka jing ngau san ai ki briu te kani ka dei kata ka ba ni kan mau shisha ya ka jing kordor jong kata ka jing pha jong blai yo khun la jong sa kane ka perthai bat ngakwa ban pen kan mau ru mo na ka gospel Yohanes kalenong ka balai ka dekat kan riu ka ong ublai ula ye kata ka perthai hadu ba ula ai tino yala ujong ukun ba marwai babaro ubangai hau un omyak nrai unyo ya ka jingim bam jukun tekani ka dei kata ka ba ni pendon borom ye uni ukun jong blai ubala wan karpang sa kani ka perthai namar ba u yangi khnang ba mangi ki ba im ha kani ka perthai nginduk yo ya kata ka jingim ka bam jukut abnan dai nak tagadaw na ka sithi jong Paulus sikinong Filipi kalanong ka balai ka dekat arpau u Paulus uang kumba pitip ha kasnong try jongi kalong habnan kasnong try jongi kalong habnan taka jing wan jong jisu sa kani ka perthai kadai ban hikai yangi bakasnong try ka basisa jongi kadai habnan bat dai nak takadaw jisu hikai yangi kumno bangin im hakane ka perthai kumno bangin yat hakane ka perthai bat kai kata ka lenti ka bang nginduk yo sisa ya kata ka jing im ka bom jukun ti ngangai tangda ini ki kentien iba lengkot ngangai ba kalong ka jing pen kan mau ya kata ka jing koror ka jing wan jong khun jong blai sa kane ka perthai tetang da kini ki kentien ka Christmas basuk ya pi baro bat ai bo uni usnam arhaja arpuai unlong usnam ka jing karku ngadap ru da ka jing kemen ka bakrau baka jait benriu khasi jantia kadang dai sisa kata ka jait benriu ka ba tip briu tip blai ku blai sibut